Chairman Barim ka KHDC ba penyai sings im ubalong ru kertong CM bathamai brathep keteng hagasin in kong po KHDC ulong ba kajingon raju MDC karam braijer ngamo ba ba jopping group ikanu conference motion persha eu CM Barim ba tita starwell khan kalong haki babon ki daw kum ka kamle shimet jong u haki babon ki kam ulong baharin bo chairman ubalam phrang blau la pen banai ka jingsha rem no jaki EC Barim ke executive bathamai kala thau no ka kinhon Khasi Hills Democratic Front ka badan ki khat arngot ki MDC NPP ban rewor ki MDC ka Congress ban hakani ki EC thamai kan dan khat phrangot ki MDC haba penshai ki jingkan no CM Barim ubati ta Starwell Khan uba penya ulong ba ki jingkan no shet kala kam dan nongrim nawar kim dan haga jo ka seng side per thai bala deb etre lang ru baru CM Barim la south nem bada day bathawi ki number la day bat shimti la slam ha kumba ki iwe na ki member la ra ka NC akali day bakani ka isi jo ba kita Starwell Khan te nakalian da jungi la ia penbai bandan ka we ka kenhon ko jong kan ka KHDC banyalam ya kan KHDC ko tamai kata ka kenhon ka kerteng ka Khasi Hills Democratic Front KHDF ka bayadan lang ka NPP ka bakentuk khat armut ki MDC jong ka parti NPP bat nakalian ka parti Congress ka bakentuk nrewmut ki MDC te kamut hakan ka kenhon ka batmai ka banyalam ya kan ki isi ka bamentar kan de ka kenhon ka bandan khat pramut ki MDC te haka bede bat ki benta kumba kat kum ki rules ki kendon hapo ki di rules sisin baka isi ka lakhlem te lapun bena I chairman mene bakan dan ka jing file ka nomination paper nam ta ka kam CM ka ban long la shai ka jing jit ha ka bede bakan ni la file ka nomination artli set ka way ka set ka ba la propose dai ba job group but la second dai ba karnas social te ka way pat ka set of nomination paper la propose ya ka kateng jonga ku CM matmai dai ba bat scam dan tatyan MDC la ko maira ban la kershan dai ba fantin jela ka do ka hon banyalam ki si batmai long chairman danga but in long secretary iba table la patha assistant secretary in long ba karnas social but vice chairman in long ba PNC holding from support okay we for start up NPP but NPP say lang kay saya kata bapak ya NPP bapak seong community bapak kita sial suti nak bagi abomi nomor ni sim nak juga kalau teman bang itu lada day pagi ni tahu ya kan numbers nadu menungila de menshilti andai ni jensur mensim ba nak NPP ni ailat sya tengi ni ong ka UDP kala ilam south nam ailat no kan ni lu sis nam te but kanam dan hi bala ban khang haka sensya bai ba kan bangin yalam ne bangin lead ya ke isi le ne ka government lani bangin ya trelang bat no kani katam kadan sans nam south nam la lead ke UDP ni ong ba ailat no ingin ta kita sis nam bangin lead but kami motif ka nongrim hi ka long ba ngiru ni wanda ka mensim jing ke clear hapo council baru gi members ni dan mensim jing ke clear bangi wan mdei ba sha yalam baklah no mdei ban sha control ban sha direct no kumbala penpau ringi dan la ka jong ka jing ke clear la ka jong ka responsibility but la ka jong ka juba pengin ash pai ba dei mangi tenrei ya ka kampat badeh council ngi sutu kham ha ke but ngin yo abi ke jing kershan pai ba ma habakut ngin trei ya ke interest jong ka council but ye ki pai ba hapo ka ni ke jurisdiction ya PHDC